Ingi community ka long ba kum ngem di bandu na ya ka sal ten rei ni snu bok no ya ka nong po ba hang ni so tho phi ba ki jaka ki ba ni don kam ba ni khon ba ki ba ki jai ban riu ki ba ki jai ban riu ki pe ya ka BPP ya ka Voice of the People Party nei kum kata ka party ka ba di ka regional party ka ba long mo ka ba le si ka ba ki smo bangi persya ki te ka don ka jing le persya jong ki bamdei na ka jai ban riu ko jing te kan hiru ni so tho kum no ban sa pe ban sa le ban sa pen be te andai la kam dei na kata larki smo thu ya ka jimut ka jungi lar kim liap haki propaganda jungi ki wiki political party ki ba penting ki te nginu ma tin bagin job ikiru den re ka por kan batai ka por kan ya ba wat makiru kin sa so tho ba ka jingong jingi bagi ka regional party ka banginu mala ban compromise ba ka hok ka jing tan rai ka jing reclaim da pendu pa ka constitutional rights ka jong ki ka hok ka jong ki mo ka kum ka constitution ka por kan sawan ba ki kin sa thu ba ke ba ki sngu thu ya ka Voice of the People Party ka long ba bakra te na makata ngi don ka jingkermen ba ka ML election ngin kham le ba shu but to ngin la ban job khambon te re ki lightly ki constituency ki bing job ki hi ki bang la community bangin job te ring la community sa na pring ki ni ki atli bangin job hoi ni so tho kadon constituency jerang constituency ka bala khle plat bat ba ka mo ka jaka ka bayar ki we ki jabri kle bon te ni so tho ba ka fight ang to kanong tai te war la ka taru ni wan balai ya ka pol kam dei baduna kai hamala ki constituency hi la ka BPP kamon ba mot kan wan balai te kani ka pen hi ba ka jing phai khamat hi jung bo bon balang la phai man ta sha ka Voice of the People Party but na ka week election sa week election ki pai ba ke nang so tho te ki tu ki bam pat yo ban karshan man kani haka MP election kila karshan man ta haka MDC election but ki tu ki banum karshan man tar kan wan hi ka por ba ken sa so tho bang la bakla but ken sa ai la ye haka arko para ki message ki bang yo boldly ki calls mo yo na Garu Hills ba ki ai khuble but ki onkla dei sa por ba ken dang no sa shini cha Garu Hills ki kwa but ki pe ka Voice of the People Party as a party which is against corruption parti ka balong yang persya ka corruption ba ki so tho ba ka corruption kala kata hadu kata ta ya ka Garu Hills te ngam artin ba ka parti ka laban sutit sa Garu Hills but kum ba kalong ki pai ba ki jonga Garu Hills ki pai kan don ka jinga khun kan don ka propaganda namar ki ni ki parti hi ka de be ka political propaganda ka ba ki let show pai ba mo ki issue ki babon ka de be ka ban mislead yu pai ba but create confusion yu pai ba te ka por ka nang don ini kom ka parti bangin nang yo